Nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng kaba thiang tam u Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ka bynta kaba nga don ban ïa puson ryngkat lem bad phi ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ka long, hato U Blei un don seh ha kum kane ka jaka ba nga don? Bunsien kum ki briew ngi ju pyrkhat haba ngi don ha them jong ka jingjynjar lane ha kliar jong ki jingeh, bunsien ngi sngew kumba U Blei um lah ban don. Ngi sngew marwei, ngi sngew shah ïehnoh, ngi sngew kumba duwai katba duwai ruh kam poi sha kata ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. Hynrei kaei kaba nga don ban kyntu na ka bynta jong phi ha kane ka por ka long ba phi lah ban shem ïa U Blei ha kano kano ka jaka kaba phi don. Phai bad nga na ka Salm ba 42 ka dkhot ba 6, kaban long kum ka jingïapuson ha kane ka por. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: A U Blei jong nga, ïa ka mynsiem jong nga la pynnoh hapoh jong nga. Namar kata nga kynmaw ïa me na ri Jordan bad ki Hermon na u lum Misar. Hangne u nongrwai Salm u pynpaw ïa ka jinglynga mynsiem bad ïa ka jingsngew shah ñion. Ka ong la pynnoh noh ïa kata ka mynsiem jong nga hapoh jong nga, ong u nongrwai Salm. Ka daw ka long namar ba u don jngai na Jerusalem, u don jngai na u lum Seion, u don jngai na ka temple, kaba dei ka jaka ba bunsien ki mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. U nongrwai Salm u kdew ïa kata ka jingduwai ba kyrpang jong u na une u lum Misar, uba long u lum uba ha khlieh duh jong u lum Hermon. U long pajih bha na Jerusalem, pajih na kata ka jaka kaba ki ju leit ban wanrah ïa ka jingmane, ka jingkñia, ka jingïaroh sha U Blei. Bad na kane ka jaka u nongrwai Salm u ong, nga kynmaw ïa me na ri Jordan, nga kynmaw ïa me na u Hermon bad na khlieh jong u Hermon uba long u lum Misar. Ka Jordan barabor ka kren ïa kata ka them jong ka jingeh. U Hermon bad une u tduh duh jong u lum Hermon uba ong u lum Misar, kaba kren ïa ka jingjrong jong kata ka jinglong marwei, ka jingtmang bad ka jingsngew shah ïehnoh. Hynrei wat ha kaba kum kata ka por, u nongrwai Salm wat la u sngew makna ba u sngew shah ïehnoh, hynrei u pynlong ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u ban ong, nga kynmaw ïa me Trai. Wat na kane ka them jong ka jingeh, them jong ka jingduh jingkyrmen kaba long ka Jordan, nga kynmaw ïa me wat nalor jong une u lum Misar, u lum uba khlieh duh jong u lum Hermon, uba kren ïa kata ka jinglong marwei, ka jinglong tmang. Bad kata ka dei kaei kaba ngi ïohi ha kane ka dohnud bad ha ka jingduwai ka jong u nongrwai Salm. Paralok ba ïeit, ki mynsiem kiba kordor, hato phi don ha kaba kum kane ka jaka, ka them jong ka jingeh, phi don hapdeng ka jingsngew marwei, jingsngew dukha mynsiem, phi sngew ba ka jingdon ryngkat jong U Trai ka jngai palat na phi? Hynrei kaei kaba nga don ban kyntu ha kane ka khyllipmat ka long, kaba sngewtynnat ka long haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu hi u kren na ka Gospel Ïoannis lynnong ba 4, nangta ha ka dkhot kaba 21 ka ong kumne, U Jisu u ïathuh ha ka, ka mut ha kata ka briew, ong, ko ka briew, to ngeit ïa nga ba ka por kan jia haba phin ym ïa mane ïa U Kpa halor une u lum, ka mut halor jong une u lum Seion, lymne ha Jerusalem. Hynrei ka por kan jia ba ka long mynta keiñ, haba ki nongïamane Blei kiba shisha kin ïamane ïa U Kpa ha ka mynsiem bad ha kaba shisha, naba U Kpa u wad ïa kiba kum kita ban mane ïa u. U Blei u long u mynsiem, te ka dei ïa kiba mane ïa u ban mane ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka dkhot ka pynshai kdar ïa ngi ba ka jingmane ïa U Blei kam dei eh haduh ba ngin da leit ha Jerusalem lane ha uta u lum ba kyntang, ha u lum Seion. Hynrei ngi lah ban mane ïa U Trai ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Hangno hangno haba ngi don, haba ngi khot kyrpad ïa U Trai, U Trai u don ha kata ka jaka. Wat nym sngewthuh bakla ïa nga, ngam mut ban ong ba ym donkam shuh ban leit sha ki jingïaseng lane ban rung sha ki ïing mane, ki ïing ba kyntang. Hynrei kum ki bangeit ngi dei ban thrang ban mane U Trai, ban wan sha ka balang, ban rung sha ka ïing ba kyntang ka jong U Trai, rung sha ka ïing mane. Wat ka ktien jong U Blei ka ong ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 24 bad 25, ka ong, to ngin ïa pyrkhat ban ïa pynkhih paralok hi ïa ka jingïaieit bad ka jingleh babha. Khlem da ïehnoh ïa ka jingïaseng lang jong ngi, khlem da ïehnoh. Kam shym la pynshlur ïa ngi ban ïehnoh ïa ka ïing mane, ïa ka jaka kyntang. Hynrei ngin ym ïehnoh. Ngin ïa kyntu paralok hi, khamtam katba ngi dang ïohi ba ki sngi ki la nang hajan. Bad ha kaei kaba nga don ban kyntu ka long ba ha kane ka dkhot kaba u nongrwai Salm u kren, 42, ka lynnong, ka dkhot kaba 6. Kam shym la ong ba ngim donkam ban leit sha ka jingmane, ngim donkam ban rung sha ki ïing ba kyntang ka jong U Trai. Kaba U Jisu ruh u kren ha u Ïoannis ka lynnong ba 4, kaba nga pule hangne, ba long mane ïa U Trai ha ka mynsiem ka jingshisha, kaba kren ba ka temple ka jong U Blei, ka U Blei u ïeit ban shong, dei ka dohnud ka jong ngi. Hooid, ngi lah ban dei ki briew kiba la ju rung sha ki ïing mane, rung sha kita ki jaka kyntang, hynrei lada U Khrist um pat don ha ka dohnud jong ngi, ka mut kata ka dohnud jong ngi kam pat long ka temple, ka ïing shong jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingkhot ha kane ka khyllipmat ka long, pynlong ïa ka dohnud jong phi ka temple, ka ïing shong jong U Mynsiem Bakhuid. Hangta kein, hangno hangno ba phi don, ban ïaroh ïa U Trai, ban pynkhraw ïa U Trai, U Blei u don. Teng teng phi don ha kata ka them jong ka jingeh, teng teng phi sngew marwei, sngew shah kyntait, sngew duh bor, hynrei ha kaba kum kata ka jingsngew ruh, U Blei u don ha syndah jong phi. Te kane ka long ka jingpuson kaba khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Hato U Blei u don seh ha kaba kum kane ka jaka kaba phi don? Hooid, U Blei u don. Kam pher ka jaka kaba kumno phi don. Don lehse na pdeng jong phi kane ka khyllipmat phi don hapdeng jong kata ka kutlat jong ka jingim. Phi sngew jynjar haduh katta katta ka jingim. Sngew shah kyntait, sngew marwei, sngew la kutlat lut ki lad ki lynti. Sngew kumba lada duwai ruh ym don shuh kata ka jingïohsngew wat ïa kata ka jingduwai jong phi. Hynrei kata ka dei tang ka jingsngew ka jong phi bad ki jingpynsngew kiba na ka bor jong ka jingdum. U Blei u don. Pynlong ïa ka dohnud jong phi ka temple, ka ïing shong ka jong U Blei, ka tabernacle ka jong U Blei. Pynlong ïa ka dohnud jong phi kata ka ïing shong ka jong U Blei. Hangta hangno hangno ba phi ïaseng, hangno hangno ba phi don, U Blei u kular ba phin don. Hapdeng ka jingeh un don, hapdeng ka jingïaleh un don, hapdeng ka jingkmen un don, hapdeng ka thma un don, hapdeng kano kano ka jingïashem jong ka jingim, U Blei un don. Pynlong ïa ka jingkut jingmut kumba u long une u nongrwai Salm. U ong, nga kynmaw ïa me wat na ri Jordan. Nga kynmaw ïa me ha ki Hermon bad halor jong une u lum Misar. Nga kynmaw ïa me. Kynmaw ïa U Trai, wad ïa U Trai paralok ba ïeit. U Blei un kyrkhu, kane ka long ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei. A Trai, nga wan ban duwai kyrpang na ka bynta kito baroh kiba la sngap, shah shkor ïa kane ka ktien ka jong me. Kam pher ha ka jaka kaba kumno ki don ha kane ka khyllipmat. Lehse ki don hapdeng ka jaka kaba ym don ka jingmane Blei ha ka jaka. Ym don ka jingmane Blei ba shisha. La tawiar ïa ki da ka jingmane ki blei thala. Hynrei wat ha kano kano ka jaka kaba ki don, ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingduh jingkyrmen, A Blei jong nga, me long U Blei uban wanrah pat ïa kata ka jingsuk ka jingkmen kaba donkam eh ban pynlong ïa ki khun ki jong me Trai, ba kin kynmaw ïa me. Wat na kata ka ri Jordan, na u Hermon bad na u lum Misar, wat na pdeng jong kano kano ka jingïashem jong ka jingim, ai kin kynmaw ïa me. Ngi kyrkhu, ngi mane, ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Naba ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.